Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka Sorkar Jala Meghalaya Kalarai, ban pa daga jingtho, siya ka University Grants Commission. Ban Kyrpad na kabenta ban Pynkynriah no Shwa ya ka Tarik ban pelong ya ki Eksamin final jong ki postgraduate ban undergraduate hakani ka jela ya kane la yatho do menteri Sorkar bakmi ya katnat puli dangde kani ka jela uba lakmen remboi ha ka jingkren bat ka bati CTV ha ka artrek mentau nailor arajar arpo uneu menteri Sorkar ulai tho ba ka Sorkar Meghalaya leng ba katnat ka puli puthi kan saajing mod ya ka Sorkar pedeng ban Pynkynriah no ya ka Tarik balabo ban pelong ya kini ki Eksamin ki balabo ya ka Tarik ban pelong ha ka nyo khandai khat ar khat saw bat ka khan reu Tarik ubnai risau mentau snam arajar arpo ha ka ba ki samla ki ban yakon ya kini ki Eksamin ki don arpu saw hajar ngot baro bakan thop ya ki ar hajar ngot ki ban yakon ya ka postgraduate bat arpu ar hajar ki ban yakon ya ka Eksamin final undergraduate nama bakum ba kreatif hi ba haka hiyo Tarik upnai Julai ka UGC ka 8 mi ya ka order ba barok exam jong ki undergraduate ba postgraduate ba kide ba pendep hapo live Tarik upnai September arjar arpel ta ya kane ki babun ki don South League State bat ki breuru ki ba challenge ya kane ka rai jong ka UGC hapo ka Honorable Supreme Court bat ka Supreme Court kala aya ka rai ba ki exam ki de bandon amla ban yo ya ka degree claim da yele ya ka exam tang ba ka aya option ba ya ka exam la ban penjalan por kandidat dak bapan permission leng naka UGC tangi ngilaya syong bat ki nehu authorities la arsen banyakren ya kanirakam ka ka balong convenient khnang ba ki khna jangiru kin yo ya ka jinghikai bat ka dikri kan ru kin yo tanda ngilaya syong ka last meeting ka de ka Monday bat meneng ngilaya thir hapo jong ka Sorkar hak review meeting jongi bat ngilai rai ba ngin tho syaka UGC ba yak exam ngin ban penjalan ban ngila ong yaki alternative date lada ka UGC ka approve ba kide ban long nado nyo Tarik hado kanru Tarik Oktober arjar arpel kamut ba ki exam kin long hak nyo Tarik khandai Tarik khat ar Tarik khat saw Tarik bat khat nru Tarik Oktober arjar arpel bat ya result day ban declare hapo ka life way Tarik ubnai Oktober kini exam kin long kumne kin long blended mode kamut ba ki khna school kin la ba ki khna college ki la ban appear online ka ba ka nehu kan work of ya ka strategies kumno bakan pha ya ki jingkeli lane bat kumno bakan shim ya ki receive ya answer script ya kata kan nehu kan le ya berengkam khnang ba ki khna ki ba kwa ban yele na yingru online kila ban yele bat ki ba kwa lada ong bat hut ka network kan ne katai ka long kin la ban yele ha po ka exam center ka jongki sakawe kalong ba tamba ya ki postgraduate baro ki de ban long online sakawe kabangi shimba ladadan kiniki khna kiba hapo ka state kiba don subu shagaru kimkwa banwan sane sipo Meghalaya sipo Shillong ban yile exam jongki kila ban apply ban appear har sentar hapo ka district ka jongki yakine kanuhu kan hap ban le ban work out kumno bakade ban le ta yaki banabar ngatharai baka ki hapi ban yele online namar ba ki banabar ki student ki badon ki long ba postgraduate kidan ke bah news pa ngut
kini pat kalong ba totally gede online but ki undergraduate kidon kumba lai hajar ngot teki khna ki ba day ban appear ya kan exam how no snem ki long arfu hajar ngot ki undergraduate but hajar ngot ki day ki post graduate kata ka day ka rai ka jungi kalong ba ka rai jungi data ka daw ka rai jungi menta kasngi ha ka review meeting jungi ka bala penyait daw chief minister ba ngi nak Sorkar min tho syak UGC ban recommend ba kine ki date kum bakal ong mene ki ban conduct ya ka exam both for UG and PG hapo ka state ka jungi ngilaya im kum ne la sam nai lan riu bana ngilaya i ngathrai kum ki breu ki bala pule puthi la sung thu ek bagi de ban le kam de don ka no external factor ka ban la ban ya daya phi de ma phi dalade yelade tang kata you have to learn to live with it you have hi ban im te kum ang mene ngilaya riu banai ngilaya ji hikai ban im ngide ban nang ban im ngide ki bala nang bala start ba pule puthi ngide ban long ambassador yaki we pat ban pesung thu yaki kumno ban im ha kum kan ka por ba kijin don kam jingi kum ki briu ngidon kijin kam ja kata ka koi ka khia ngidon tang ka koi ka khia nginom yo ya kata ka jing start ha sibu mentala dangi mile exam ngi berkat koi ka khia tagin le kumno ka jing start nginom yo te ha ba kum kan ka por kamon ngai utang re nga kermen bahaba ngayo i ya kan ka trend hakini ki life house ngi ka recovery rate ngai ka jing mi ki positive case hak ngala ayo i ba iman nga kermen scam ba kan long kan nang here ba kumba kalong menta ka recovery kalong more than 50%. Kalong ba hakmat ka ba kermen ne kalong ba nak menta ka undergraduate exam ka ba kala de ban long na do kini kibna bala dep ya kini ban long kat ngin pe ngin sape ha jing long jing man jong kan ka pandemic but ngin sarai hakata ka por nomor ba kumba pitip ngin online offline kam de ka basuk nomor ba ki babon ki school kim don infrastructure kim don ki network ni happy ban pe in happy ban bishar kano ka rai ka ngin shim ka long to the best interest of the student.